khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka komiti kaba la lam khmat da u MLA ka Mawkyrwat Constituency u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang ki myntri shnong bapher bapher jong ka South West Khasi Hills, ki seng bhalang hapoh ka shatri jong ka JACSO, ki seng longkmie, VDP, seng samla shnong, kum shi bynta ban ïakhun pyrshah ïa u drok hapoh ka thaiñ Mawkyrwat. Mynhynnin ka sngi ka 7 tarik u Jylliew 2024, ki la leit ban ïakynduh ïa u Bah L T Tariang, Additional District Magistrate jong ka South West Khasi Hills, bad ïa u Bah G D Kharwanlang, Superintendent of Police, South West Khasi Hills, hapoh ka ophis treikam jong Deputy Commissioner Mawkyrwat. Ha kane ka jingleit ïakynduh ka la don ka jingïakren ba la ïoh ruh ïa shibun ki jingai jingmut na ki myntri shnong, ki seng bhalang, na u MLA bad kumjuh ruh na ki bor district ïa ki lad ki lynti kumno ban ïakhun pyrshah ïa u drok hapoh kane ka dong ka thaiñ. Ha kane ka sngi ka komiti ka la ai ruh ïa ka jingthoh sha ki bor district kaba dei ka rai jong ki paidbah ha ka jingïalang kaba la long ha Dorbar Hall Mawkyrwat ha ka 1 tarik u Jylliew 2024. Ha kane ka jingïakren na ka liang ki bor district ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingkynrei jong u drok hapoh ka dong ka thaiñ bad ki la kular ruh ba nangne shakhmat ki long kiba la kloi ban ïatreilang bad ki bor shnong bor thaw bad ki seng bhalang na ka bynta ban rat dyngkhong ïa u jait jingdih basniew u drok. Ngi wan mynta ka sngi ha kane ka office, DC office, ban ïoh ban ïakynduh ïa ka district administration. I don i ADM jong ngi, nangta bad i SP, ïa kaba ngi wan na ka liang jong ki seng bhalang na ka JACSO, i don ki member ki jong ka. Nangta ngi wan ruh na ka liang katto katne ki myntri shnong kiba ngi don ka jingsngewkhia namar kane ka jingïakhun pyrshah ïa u drugs. Sa shisien pat nga ai khublei ïa ka JACSO kaba la shim khia haduh katta katta kaba la ïoh ban ïoh kem bad ban lap ïa kine ki nongdih drok bad ki nongkhaïi drok ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ngi la don ka meeting ha ka 1 tarik, bad 1 tarik jong u June, hangtai ha Dorbar Hall Mawkyrwat, bad ngi wan mynta hangne office, DC office, ban wan ai ïa ka resolution ïa ka jingïakren jong ka jingai jingmut jong ki paidbah kiba wan to ka meeting, kiba wan na ki shnong bapher bapher bad ki seng bhalang kiba pher bapher kiba la wan la jan baroh ki jait seng bhalang ki la don lut ha kato ka sngi ha kato ka 1 tarik, bad ïa ba ngi la don ki resolution ïa kiba ngi la thoh, ngi la wan ai da ka jingthoh mynta katkum ka jingïakren ka jingïarai lang jong ki paidbah ha kato ka sngi. Bad ngi khmih lynti ba na ka liang ka district administration kin shim ïa ki action kiba dei ban leh na ka liang ka district administration. Ngi la ïoh ban ïakren mynne, ki la sngewkhia hi bad ngi ai hi, ki ai hi ka jingkular ba ngi treilang baroh khoit la ka long na ka district administration. Bad ki la pynpaw ruh ba na ka liang jong ki ruh ki pynpaw ba ki donkam ki jingtreilang naduh na ki ïing ki sem. Ïa kaba kane ka jingtreilang pynduh ïa u drok ai ba kan sdang na la ka jong ka ïing, ter ter ki bor shnong bor thaw, ki seng bhalang bad kumjuh ruh ka bor ka liang ka district administration. Ïa kaba da ka jingtreilang baroh khoit ngi khmih lynti ba ngin poi sha ka thong ban lah ban rat dyngkhong ïa kane ka jingsniew ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi da ka jingjyllei jong une u drok. Kiba la ïatrei shitom haduh katta katta, ngam don ki ktien kiba biang ban ai khublei ïa ka jingduh thiah ka jingduh dem ïa kaba nga pyrkhat ka long kaba eh haduh katta katta ba nga lah ban mutdur ba da lade lada nga dei ba ngan leh kumba leh kine ki seng na ka liang ka JACSO ïa kaba ki la ïa ap baroh shimit shimit khlem don jingsiew. Ki dang ïa phone ïa nga kawei ka miet ban ong ba ngi donkam ban ïarap ïa kine ki briew kiba la addict palat ïa kaba ngi hap ban kit sha hospital bad ki dang ïa ap kum ki volunteer. Ki phone ïa nga ba donkam ambulance, nga la sngewkhia haduh katta katta ban ong kat katta katta ka jingtrei shitom. Ym don jingsiew, ym don mano mano ba ïarap, hynrei da ka jingsngewkhia ka mynsiem ki don. Te nga ai khublei shibun eh ïa ka HITO, ïa ki members jong ka bad ruh ïa kine kiwei kiwei ki seng bhalang kiba don lang ryngkat bad kane ka JACSO kiba la trei shitom haduh katta katta, kynthup ruh ïa ka VDP jong ka Mawkyrwat kiba dei ki trai kiba hajan eh hangto ha ka ïew, te ki la trei shitom haduh katta katta. Nga ai khublei kyrpang eh ïa i president jong ka JACSO i Bah Ferdinand Ïawphniaw iba la trei shitom bha bad ngi kitbok kitrwiang ïa kane ka seng ïa kaba ka nang lah ban trei kam kham bha ïa kaba ngi khmih lynti da kane ka jingïatreilang kaba ka don ngi lah shisha ban wanrah ïa ka jingbha ha ka dong ka thaiñ. Khamtam hangne ïew Mawkyrwat ba ka jingshngaiñ kan wan biang sa shisien pat ba ngim dei ban sheptieng. Ngi sngewbynnud ba ki riewbha ki sheptieng noh ban leit ha ki jaka kyndong jong ka ïew Mawkyrwat. Sngewbynnud haduh katta katta. Ai ki riewsniew kin tieng, hynrei ki briew babha kim dei ban tieng. Ki dei ban shlur ki briew babha ba ki leit hangno hangno. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban ai ha ki paidbah jong ka dong ka thaiñ jong ngi.